Nalang naso manomba yin ai ke jingta kti ke bacam sa sisien nam taka executive committee jong ka district council ka bala bishar ai ke jing bishar ka hok klem pen syak yalam baklah no honor sa sisien ngim kwa ai napi kai bagi kwa tang ma pin penyat bet ya ka sincha ka kada kani kala kata ya na kani kala dongak ya ka dono jonga wala ngala trai ngala penyat ya ka hima ha kalenti jong ka jisha ka hok akipot balik balik kani ka jingkren jong sujam kala kata ya namar ba haki wei pat kipor ki bamanchwa pangarin stit ki don baik ki jinya pen baik ki ba ladam dei maknaro da kan no ka dambe da pisaro da ki babun ki rukom ki baki ki kuat tengam keno yano kani kalong ka rukom kani kalong ka jule ten rei kani ka pamata kalong per na ki wei pat te kani kalong ka jinyalam ka jimpenya ka jong play ndei ka jingle ka jong priu pin yu i hakipor ki bamanchwa ki nong nikmat ki ba dan bentah ka kamlang rin ndalak dep ka kamping i bagi litre doyong abar sora pin yu i bagi litre motion abar sora